Kasang Hineutrap Integrated Territorial Organization hito haka khalai tarik unai lor kalapan kup buram ya uwei unong hikai uba risa kemend khar ubalatho ekakot physics the magic book kabadai kakot ïarap na kabanta ki khana ki bapule haka class 12 science. Yakane kakot lapelat patba do presiden kahito uba don bok dakhar bat lapen kup buram ru ya uba risa kemend dakhar haka jialang kabelalong hasilong press club. Uba risa kemen dakhar ubadai unong hikai ha Sacred Heart Boys High Secondary School Maulai ulaong ba ulatho ya kenika kot namar ba ukwa bagi samla ke jela ken la ban le bhai kenika subject bada ke jing pule jongki ulaya thu boloyo por bha ban tho ya kenika kot ïarap ha ka por bawan sapyang ka klam COVID-19 khamtam habolayo ya ka klam jingpang kumta ula penlut por ban tho ya kenika kot ïarap ka badoni ki juba ban pensuk ya ki khna ki ba kham duna ka jing shampang uni unong hikai ulaong bon ki samla ki shamjing e banai khrek kot chabar kumta ka jing tho e kenika kot kalong ban pensuk i khna pule ba ula kan turu ye ki no hikai ki ba kham start ba ken tho e ki kot ban pensuk ye ki samla pule ka jella te ngala sol ri ne kot na du snam 2010 up to 2022. It is not only a self help book, but it's more like a text plus solve and then with lots of example. Te ki khna ki bom yo la ban le tuition kam tam akan ke covid kal kata sya ya ke jingyo jingkot ya ke kamai ke jong gi kmi ba jong khna school jongi te phila ban pendon kami kene dap baru khna below average ru ula ban self study kene subject namar ngata kan mau hi ngaru dai science student ngaru dai wan ga yang ke sem ga badok ngaso thu ba how to write a book namar ka problems ka banga kum khna school nga tho ekne kum khna school kum no hai kai ke egi problems ngala list ha ki por ngala school te nakata kadao as a teacher pat nga encourage ikna hoi ka kot kale se namar everything ka price kala keu enrei nga kantu yu phi ban shim le se nga dai khasi ban kong ne ba ar ngam tep enrei nga kantu yu ki we ki no hikai ba kham start shu ban nga ro ba kin tho yu we ki kot kham tam ki subject science physics chemistry biology namar la pi pe kerala tamil du ki jaka ki bal kham develop ki tho ktin la jong te nga kantu yi giwe ki nong hikai ki ba kham start ki ba kham shampang chishu banianga ki ba senior te ban tho ki kot khna mai khna jingi kham tam ki khna hinyo trap ba kinyo yang kat bat ki wei khna ki badaina kum kerala phi ba kerala patun kilong scientist keleng ka parthai ni pat hang nei dang sa den ni he tang hari la jong hanrai om shaki wei ban you compete te na kata kadau phi ba ka competition education kaman man la khlemat te nakta kadao nga kentu ya kino ki badon sap la hadai ka medical la hadai ka engineering ki badon sap ite ban tho ya ka sap ba ubleu ai phi